Hello paralok baroh, sa shisien pat nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban share, ba phin like ïa kane ka channel ka jong nga. Kum ka jingai mynsiem ka jong phi, khamtam eh para Khasi. Wat bynnud ïa ka kti ka jong phi ba phin share, ba phin like bad ban subscribe. Te paralok, nga kwah ban kylli ïa phi, phi ïaithuh ne em uei une? Nga te ngam ithuh. Une u jait soh aïu? Tang ba ngan shu ïathuh ïa phi ba ngam ju lap mynno mynno ruh kum une u jait soh. Peit mynta hadien ba la dep khoh ïa ka snieh u long pat kumne, u long kum u kwai pat. Ani ba phylla sha une u jait soh. Sa comment hapoh kiba tip. Te katba nga dang ïaid pat ha lynti nga la ïakynduh pat ïa i Bah Duh. Iei ita i Bah Duh nga ngeit don na pdeng jong phi kiba la ithuh. Bad don ruh ki bym ithuh, hynrei kiba kwah ban ithuh ki lah ban peit ha kane ka channel. Hooid, Bah Duh u long ba duna ha ki dkhot met, hynrei bapli um banse, u hap ban beh sha ka kam bylla namar ban pynbiang ha ïing ha sem. Hooid, ngi isynei ban peit ïa u, hynrei shu kyrpad rit ïa kito kiba don ka mynsiem ban ïarap lem ïa kiba duk kiba rangli. Phi lah ban ïakynduh ïa u Bah Duh lyngba ha kane ka channel. Te to mynta ngin ïa sngap tok halor ka jingïakren jong nga bad u Bah Duh. Ha lynti ba nga ïakynduh katba u dang mut ban leit sha ka kam bylla. Te to ngin ïa sngap mynta. No Bah Duh, la khlaiñ bha ka kjat? Ha? La khlaiñ bha? No pat la nang leit bri? Ha? Kit la lah ban kit? Kwai la bam mo? Phai shane sa. Leit bri jong mano? Itu. Jan dep na. Jan. Mynta kit na. Kano nga isynei shisha ban peit ïa u bapli. Ta lang to kwai ta. Une ruh u dei u Bah Duh hi, uba biang pat ka dur ka dar, ba biang ka rynjeng ka rynjot, tang ban leh kumno sha. U lehraiñ pat ban phai sha ka jaka trei, jaka rep sha shnong jong ngi. Ngi ngeit bun ki bym pat poi sha kane ka shnong. Ka dei ka shnong kaba don sha kyndong, sha thembah. Kato ka dei ka shnong ki para marjan. Ki jaka kiba itynnad shane ban wan kai, ban shang kai, ki lum ki wah ki long ba itynnad. Te paralok, sngewbha sa wan kai sha kane ka shnong.